Ngap yang sobhai pi ki nungrem ki bapet ya gani ka video ka bangashna karpang na gamta jong pi halor kani ka jingpang puot ka jingpang yapsing ka baki khotru ka soft throat disease kani ka jingpang puot ka kanrei hadu kata kata haki than ki jaka ki jongi mentagi por habang ya charum chaneng kisnong ki thau habang kando ikinong rap tanggaway ka baki ut kalong ba ka jingyap jong sing habagi thung shispa bon kayap prapusan kandai pobon teng kami shu tang ka bai trei wat tang ka bai thiet sambai ro kimyo shu kalong ka jing e ka ba crown hakini ki than jingi ki babon ba ki than ha ka bhoir bong block kini ki snong ki ba marjan marpa shane bat keleng ki jaka barap sing haman banga kendo ye ki nong rap ki ba iet ki jongi ki ba trei shitom kapang kadok not bat ka tak bah banga sngoi ki baki ot ka ba kimi sho bat kani ka jing trei jong ki barok ka shong bat ka jing mi naus ing bakin pha school ki khon bakin ka bam ka di hayeng ban thiet ki tiar ki tar na dong shidong ka kamai ka ji jong ki ka shong hagini ki sing bagi thung bat ha baki rap bon mon bagi thung shibon rei ha baki let ban pet yunus ing tang hadian ka tu ni por kawan gani jihap sing bat kadika ka ba songsi hadu kata bat ka tak ba yang ba sngou phang kani kadika pelong yang ba na thrang ban ai ka tu ni ki jing tip halor jong gani ka jing pang jong news ing kumno ban yada bat kumno ban sumar bat kumno ban le ban yada na kani ka jing pang yap sing namar kalong ka ba hadu kata ta habang yu i kinong rap sha ba ki mat igini ki jing kam tambon phanap deng jong kiro habang ikendo ki ong na ngam tre shu ban rap sing no ngam ngan wam no tang de ka belangan le no kumni kum tai gi bon ba ki jing ong ka daw de ka ni ka jing pang yap sing khendiat ngan ai ka jing lam prang halor ka ni ka jing pang puot ka jing pang yap sing ba phin la ban sung tho ba ka ni ka jing pang yap sing ka jiana ka daw ayu ka ba pelong ka ni ka jing pang yap sing bat ngan ni thoi phi ka ni ka jing pang yap sing ka bangi khotru ka soft throat disease ka dei na ka daw jong ki khyang jing pang ka bangi khot ki fungus bat ka kerteng jong uni fungus uba penjai kini ke jingpang ke dei u pithiam bat ki bon jat bah kini ki pithiam ma ki ba pelong ni ke jingpang yap sing kide ki khyang jingpang ki dei ki bangim yo i da ka khamat nin yo i ki tang hadin bangi pe hapo jong ki microscope ni la ban yo i ka kom long jong ki ba uni khyang long ba roi stat adu ta sisin bala poi ha ka khando ba u roi stat ba adu ta la da pikan mau ekor kom rap sing jungi hagi po gi bakam man shwa ni shat bo sambai hi na lade ngi thong ni bo sambai ngi thong bat kom ta bat nyim da i than ni gani jing pang yap sing bakan long kan rei hadu kan ni bat mentala da ngi pech spa na ki spa persen ro udang yap bat kalong ka jing do nong bakrau hadu ka ta yaki nong ram kani ka pelong ban bo jing kli ka ka daw ba pelong bakini ki khyang jing pang kin poi sagni ka jala ka jungi kai ba pelong ba un poi uni khyang ha por man shwa uni khyang mda kan rei than sini ki than jungi hoi chiki wei pat ki jala kum sha west bengal ba chiki wei pat ki state ki barep sing bha kila don mo gini ki jingpang kani ki jingpang soft throat ani ki jingpang puot hari kum no wan poi sini ka than jungi namar na kan mau ki por man shwa namar ngi ru ngi rep sing na ka imei pai bai rap man shwa kam da jor than kani ki jingpang hadu ka ta ni ki than jungi ngiyok baik ban ti yus ing hari menta ke jur hadu kata ta kawai na ki daw hadian bangawat banyak kalong ba ni thiet ing sambai na shabar ting nyim tip na a1 ra namar bu ni u knyang jingpang na ong pi fungus u pithiam ladaw ladon lupa hau sambai kemut ladangi thung mangi senewat ka khando ka mumpat don yuni knyang ro ni knyang roi stat hadu kata ta bat kam simpori u bon roi gani ka lom bro kawai da yok le so ka bakan tuoj kemut skat sambutuj ka mune u step bha rengkat bat ka ban spread na ka wi jaka shku ye jaka kemut u kloi bha ban roi ka khando bat ban penyap ki sing kawi na ki daw ngalap kalong ba kani ga jing thiet sambai klumar klam da tip bha u sambai ba kumno opej la ringi pej us ing itanat ringim yo i uni knyang te teng kani ga jing ra sambai ka bangim tip ka pelong ban poilang bat ki knyang jing pang ro cheki jaka ki bakhoj ki babha ke jungi ta ga ding wei na ki daw ki bakong san ba ka jingpoi jong ni khyang
syaka than ka jungi to te menta uniu khnyang ula don haka khando ka jungi haka ni ka jala ka jungi te bangin phai pat shadian ro kala long ka bae mentangi hap le ai bat ka ni ka khando ka bo niu khnyang ula don kumno bangin le ya ka ni nin pet chakmat sa khandiat nan IP ka jing batai khandiat haka rukom par ka jung niu khnyang haki bun sing ki jungi khnang ba phin su tho haka no rukom no roi step pet mo la do niu khnyang la don sombai la niu la don ka khando uni fungus kar kum tri kam ka jung u long ba udon kam mi ka jaka ka ba mong na ni kan ja thleu kumno re ban yo bso yaki khti gi jung u ban panlong jing pangos ing teng la pi pet bha kin mampi ki barap le pi sung tho bat pi yo i bhai ka ne using hadian bala thung u he uplung bha bot la jarngam bha bat ka rukum long jung ki metro o kas kala i bha ba phila kmen bha ba pi using ula he bha te ka iga bja ni ka rukum rap jungi sakane ka than jungi ni sa klong news ing temen dei bang ni ong ni klong news ing temen Shwabun klongs ing temen o gajing itanat tos ing la itanat shadow kata mar sendap klong news ing temen ni ai khando ai shoy mar sendap ai khando ai shoy tang hadian ar lai tayo buon na kinong rep ki sedang ban yu i o sing jungi la sedang ban stem o ing jungi la sedang ban yap dengan batai pi ba pin su tho kam shai ka kum spread jungi khunyang mo habang ipet yu news ing jungi habola jarngam bha la met bha te hadian kata habangi klong news ing temen ni haban kedia us ing temen kemut long kum bangi penmong yo wei po wei us ing wei po wei ten rai bat long kum bangi lek ban pli jing khang yo wei po wei us ing bat kani ka long ka lat ka ba kraw bhanam taw ni khnyang jing pang bon yo ban kata us ing ban ladai yo so uslap sisian arsian kemut kani ka jong slap kat sabetut ni ka long kum ba kaya rap ban pen sapriang yo ni khnyang jingpang bat sisin yo yak ka jaka ka bomong ka jaka bangila penmong da bangi klongs ing temen mars yo hini jaka ki bomong ki bangila khlia kemut ka dei kum ka jingkhang yo ni khnyang ba unrung ba usdang ban bam ba usdang ban he kini ing u news ing u kelap ut na tang hadian shtayo artayo hoi da duna slap pin yo i ba ka kham slam ka jing spread jong kaneka jing pang sisin la slap le sisin arsin slap jor kamut kani ka jing pang kalong be kum basar ka ni ka buns ing jing barok ka we ka chabut ka ulet lang ni knyang jing pang namang ong pi pimyo i daga khamat kidi ki spores kini ki fungus ki ba kloi bhaban roi hadu ka ta hapo ka khando jong ni long bang ni marsen dep klong yos ing long mingi let ban pli jing khang lot ka we ka we ki tan rice ing gi jong ni but one so slap tuj saka bat kaya rap unik yang jimpang ban por bat pin itang hadian katu ka nepor kabun sing jungi barok ka stem bat na set snow bakinong rap ki news ing jonga katu ka jing bha katu ka jing met katu ka jing tanat mentamar sendap ai shoy mar sendap ai khando uput plak bat lot barok kadu ka ni ki yam pangnot ki smusi bat kimla ban lei ai sho haba ki mat e ka jingpang yaps ing tenga ngej lang bagani ka jing lam prang phila yo khandiat ka jing mot bar ka jing tip chapang u e uni khunyang jing pang hakano rukom uroi hakano rukom u sapriang hakano rukom uroi step bat hakano rukom u kta eus ing jungi ban perlong jing pang bat ban penyap eus ing te mentangin lech ka we pat ka benta kata ka long hagalor ban pin itu e kani ka jing pang bat ban yada e kani ka jing pang jong uni u sing menta tu ngin pet no e ka benta ba kong san bha kata ka long kumno ban yada ban sumar na kani ka jing pang yap sing kumno bangin le habe dei bat kani ngan phia aki ar benta nang ba phin sai bha ka ban kong ka dei ka jing pendon kam ye ki dawai ki ba kumno bat kumno ban pendon kam ha ka por ba kumno de ban pendon kam kata ka benta ban kong bat ka benta ka ba ar ka dei ki lat jing yada ki jing pikir ki bangi de ban bot krang bangin lat na kaneka jing pang yap sing kabenta ka banungkong yin pet menta ka jing pendon kam ki dawai let's say bon napdeng jung pi ki nong rap ki bakwa ban tip ki dawai ayu ngin pendon kam ki dawai ayu bangin ai bangin yada ya kaneka jing pang yap sing teh ka jing pendon kam ka dawai
ya kene ru ngan pia haki lai benta kumno ban le ban pikir ban yada ya kene ka jingpang yap sing bat kemut lai jat ki dawai ba kapor ban pedon kam ki sangap bha bat sa bu jing tho bha bat kumno ban pedon kam ki ngan batai ka ban kong do kadai ka jing pedon kam meu dawai house ing sambai mo ka dawai ayu bangin pedon kam ha kapor ba pila bu yus ing sambai nganget pila tip hi ginong rep jingi kilong ki ba start ki ba tip na du man shwahi ni jet yus ing sambai ba bha uba laj ni ki jing pang pot ba kamta ter ni jet gitu ki balong janai ngi bu sambai dai yau tus ing sambai ka i bangi de ban lek ban ta ban kong ka long ba ni dai ban pedam hadawai lai po minute ba hadien katapan ni sasai ni sabu ajaka badum kumba shpau khat san minute man khamar khyang kan diat ni sapenon kam man thung ma teu dawai ayu bangi de ban penon kam te way ni ki dawai ubalong efektif bahadam ta ban penon kam nam ta kanika jingpang pot ban penyap itu kenyang jingpang kadai ngan ai de ka kerteng ba shadi hayo ka bagi khot ka ridomil ma hagani ka dawai ridomil ki don arjat ki chemical compound ki ban yada ya ne u kenyang jingpang te kumno ban le thiet egani ka dawai ridomil kani ka bangal pan EP hagador ni pide ban ai kumba ar gram lane hadu lai gram haka silitar ka lesi pimdon ka jing thau gram ai kumba siteng samoj haka silitar ka chbo da pikle si litar ka ki adjust hi si sian ka siteng samoj utu dawai ngi pisu thu te kle ne dawai haka te yotus ing sambai ba pila dep ban jet ban kli ban bo nam ta ban thung pi pedam yotus ing haka ni ka dawai ka ba pikle siteng samoj haka silitar ka kata ka subu pirap de ki bon ki mon gis ing pin le komno pi la sung thu i kata komno ban le subu pi le da bor ba kham he la ni ka top ba kham he adjust ka kat no litar bat kle kat kum ka ni ka jing tho ma ai pi ma siteng samoj nam ta silitar ka la ne de pidon jing tho pila ban tho kum ba lai gram la ne ar point san gram haka silitar ka ma sa kle hadien ba pila kle king bhai ni ka bat bakan shot bhai ka ni ka dawai hadien ka ta yunus ing sambai ba phimut ban thung shim hi bat pedem hani ka bat wi kumba ar pusan hadu lai po minute e hne dawai khnang begitu ki khnang jingpang ki badon ha kini gi sambai subu pithiat sambai na shabar kini gi ing sambai ki badon ni khnang jingpang kini khnang jingpang ki badon tu singkin yap lut na bat hadien lai po minute siteng ta ba pila pedem sa say no inus ing sambai sa bu ajaka badum nai bu ajaka bashit singi bu ajaka badum tu mon khamar khyang kandian bat uniu sambai jung pi menta sa let ban thung no yo kamut uniu nu khyang jipang ubadon hau news ing sambai menta pila dap ban penyap yo daga ba penun kam daga ni dawai ka bekerteng ka ridomil kabenta ka baar udawai ba phide ban penun kam udai trichoderma ni dawai long badon kam hadu kata ba phin penun kam haka lom ka ba phirap sing namar unya rap hadu kata banye khun nyu ne knyang jingpang kindak an batai pi chapang ne dawai trichoderma bat kumno ban penun kam ma uniu trichoderma ka jinsha udai fungus si la ne udai we ne ki kanja knyang hi ma uniu trichoderma re uniu trichoderma ka jinglong ka jung ulong uba kham khlan ban yau tu pithiam ba mane tu ba penlong ka jingpang ong pi udai pithiam bat une menta pat udai trichoderma ki pher ma te une trichoderma udai fungus si uba khlan bhapat kamut uklan hadu kata ta ba ula ban kni e ka jaka jong tu knyang jingpang pithiam ula ban ksi bat ban kni banom ai lat yau tu knyang jingpang pithiam ba un he ba un san ba un kta eus ing jong pi da ka ba uniu trichoderma un yo ban he ban san yelade un san un he yelade bat un nom ai jaka yau tu wei pat nyang jingpang da pi da ka ba pi ayu uniu trichoderma ka pelong ba utu knyang jingpang unom la ban yakun la ne ban he ban san ha kabun ka jong pi bat kan yarap shi bon bha ban ya dai ka ni jingpang yap sing te hagno ur kom utri kam ni trichoderma ngani thu ipi ba le se don teng jong pi ki ba confuse ki nong rap ki ong adalah i badon te jingpang ba la yap stem tengan sa ayu ni trichoderma ma ba un yakun ya new jingpang la de pile kata ru kom uniu trichoderma unom la ban yarap la ne ban ya da ya ka
jingpang yap sing mo uni trichoderma sungthu bai ka kum trikam jungu ka long ba uneu trichoderma ula de ban ai shwaban thung use ing mo te karukom ban le ekata ka weina karukom ka babha tam bat ka basuk tam ban le ka dei da ka bangi ai ha ka sbo ngit bon na pdeng jungi ki nong rap ni penon kam ya ka sbo masi lani kanu kanu ko sbo ba pi penon kam bon na ngi hi ni penon kam ya ka sbo masi ban thung sing den am ke don gi bathiet shi trok ar trok don gi bathiet shi pick up ar pick up te uni trichoderma ngalong pi udeu khnyang mo ba pen toy pan uban ye khun ni khnyang jingpang kumno ban ai kalong ba shwa ba pintung yos ing ar tayo haswa shubo pintung haute we tayo yos ing menta phila de ban khle ya uni u dawai trichoderma hasbo jongpi mo kumno ban le kata sothu bha ar tayo haswa kamut da phimut thung da phimut thung menta ka singi kamut kumba ar tayo haswa phila de ban thiet uni dawai trichoderma bat khle agani ka sbo masi la ne kanu kanu sbo ba phipanon kam mo ka babhatam hi ka de ka sbo masi le kumno karukum ayu ni trichoderma ka de san gram ha ka shikilo shubo da de sombai san gram ha ka shikilo sombai hare da de ka sbo kamut san gram ha ka shikilo ka sbo bun sien ni ha bangi rep sbo kamut ni ai de ki ton de na am shi pick up ka don hadu ka no ton pi tip ha ki no rep ka ta ka shik pick up ha ka shi trok ka don ka no ton te ka ai bpd ban le thiet uni trichoderma shubo menta namta shikilo te kumta kan ka de shi shamot te namta kumta da de san spa kilo da de pin nang ban antat menta kan sa thiet uni dawai te le kumno khle hagani ka sbo te ti egani ka sbo ayu uni dawai khle bat milai lang bha yu uni dawai hagani ka sbo kumba artayo lani shitayo hashwa ba pintung yus ing ka ega bajala de phile kumne ka longba une uknyang uba penmen toy ubangi khot utrai khodarma unyo ban san unyo ban roy bat un roy stat wood bat un skut bat un san ha tu ka sbo ej masi jong phi baro kamot kum hadin artiyo ba phimut ban penun kam ban thung yus ing hadin ba philet ban ice bo ha ka wei pa ka wei ka thleu but uneu trai khodarma ro ula yo ban lej ban shong ha wei pa wei ka thliu ba phin bu sing ba ba phile kum neu ni trai khadar ma ula yo lupa ban shong ha tu ka thliu sing kamut la da wan ma kanau ni khyang jingpang pithiom ula ban ye khun ba unom ai jaka da ka ba un kni lu di ka jaka ba uni khyang onum yo jaka ban wan tur shajan jong u sing ujong ni bangi thum te uni trai khadar ma karukum trai kam jong u ulong ha ka ta ka dor kamut ni haban ai sitayo la ne arteo ha shwa ba phin thung sing bat ka babhatam ka dei ka ni bang batai phi ka long ba chu khle ka sbo lane ai ki thleu ki ba phi thung lane pedem yu sombai kum ta hari ka babhatam ma ong phi ka ba kham suk hi khle ka sbo khanang ba un roi lupa ka ni ka sbo jong phi ba phi ai un yo ban skut lot ni ki thleu sing ba ro ba phi thung sing te kan ni kan ya da shibon la daw don ma kana tu khnyang ru unom la than ban ya khun persha et trai khodarma ma u kham khlan uni u trichoderma bat ngalai thu ipi mene san gram haka kilo sbo kamut lada shispa kilo ka sbo phila don kam kumbas 10 kilo dawai lane lada kilo dawai phila la ban kam na ka banta ar spa kilo ka sbo te uneu dawai ulong badon kam bat uba mentoi hadu ka ta la pi panon kam unya rap ru ika khando ga jong phi khnang ba unom ai lat thani ki wei pat ki khnyang jingpang baken roi haka khando ga siap ka ba phi don te uneu dawai haka jing sha haka jala jungi la chachna haka hangte po opor shlong ka dei jong ka sarkar jala ka bagi snai kini ki bio control mo kini ki dawai te phila ru ban let thiet nang tei le silar phimla ban let thiet nang tei let mi shaki block ki jong phi shaki officer ki badai pet ya karap karyang lane sapo ka office jong ka agriculture horticulture bat pan ni kini ki dawai trichoderma ba phin penun kam lane kini KVK kumta terter kino ki lat ajeng rap bat pan lat pananti ki ban yo new trichoderma bakin ya rap ban penyo le sila pila ban thiet le thiet hi nang tei na po biocontrol laboratory ka badan hang tei ha po new mer te operation long hang tei ru pila ban yo ya uniu dawai trichoderma te uniu de way na ki dawai ubang ong pi bakong san ba badon kamba ba phin ai
ban ngala batai phi ban ngait phila sung tho ba kanu kurukom badi ban peron kam bat hakanu kurukom ka rukom tri kam ka jungni sung tho ba buni trai khodama dei kum dawai ba dalayo jingpang sa ai kemut unsa penjam em uni udik nyang ubala ban yarap phi banom ai jakai ki wei kemut haswa ba pintung phila dei lupa ban ai lada phile kum ta unsa yarap phi lam kum ta unom la ban yarap mo ngait phila sung tho ba kata bat ngan pen i phi katuk ni teli ki dor jong uni u trai khodama kumno habangi bu lang yo wei fungus ba pelong jingpang ba uni trai khodama kumno u he usan pet ye kani ka dor banga bu hang ni phi kumno usan no ne uksi yo ni wei uba long jingpang ne wei jingpang de fuzeram ba pelong jingpang yap ki bubon ba ki jingthong bat phi kumno ne trai khodama u he ba kuni ye kani ka jaka ai lat yo ni wei ba unsan marbalai u trai khodama u long uba khlan bha kabenta balai jong ka jing penon kam dawai ka dei lada pio i bakadon ka jing yap stem haki noki benta jong ki jakarap sing jong pi subu pirap menta spa bun lane ars pa bun lada pio i kumnur ki don jaka blas dang yap stem lada pi kum kita benta mar pi di penon kam kini ki dawai bengan batai menta kata dika benta balai ke ne dawai bengi khot u copper oxychloride lane nayo phila ban ong ublaitox ki khot ublaitox la de philet thiat nayo ublaitox but chemical compound dei copper oxychloride une dawai phide ban khle r gram lane r point san gram haga siltar ka tu ka pom lane ka borti lane kanu ba phikhle ka no litar ka subu litar lane katkum kata la dari silitar ka siteng samoj la dam don jing thoma r point san gram haka silitar ka te khle ne ka dawai blytox te hagi tu jaka ba phi ba don ki sing ki bayap ai penje be ka khando barok ko wai ai bi do tu jing ai jhor tu rose can lane dakamok lane da kai kat ba phi don the ba penje be hagi tu ka jaka ba don ki sing ki bayap nomor ba uniu dawai copper oxychloride blytox wirap ban penyap gini ki kenyang jingpang mo te let's say pila ai gini dawai jing da banukong baar let's say don ki jaka ba don kani ki jingpang yap sing marsen i kum ta mar kani ka benta balai bangi thu phile e kani khle yuni dawai blytox r gram la ne r point san gram hak silitar ka bat the penje bet plak e ka tu ka bun ka ba don ke bayap sing namar ba phiap le mar e kani la de phile kham slam ka mu ula roi shawai te ka long ka ba e ban yada te marsen i badon bastem gum to khle daga ne ka khle san litar ne shpo litar ai bhai tu jaka namar balai banga ongi phid ai je phide ban su tho ba kani ka jing pang yap sing neu khnyang shong shad le air le neu shong ki sla ukta bat usdang ban ba mi kini ki sing ki benta ba shapo ta ka dawla de pishu spray daga pom tang na ki sla kemut kam mentoi e ro em phide kam be ban ai penje shapo ma phide ban su tho e kar kum kta jung neu khnyang te khle bat penje ai penje be yakani ka ma penje bha plak yakani ka jaka khnang ba uni khnyang unum la ban roi shoi khnang bo la ban yap bat du ja yato let's say phim don ni ka dawai blytox ne copper oxychloride phila ban yo thiet na yo la da phim don phila ban khle da ka tutia bat ka shun ro ka bangi khat ka bordeaux mixture 1% ma phila ban khle e ka neru la da don pedeng phi ba kwa ban tip kumno ban nang ban khle e ka ka bordeaux mixture ba panu kam da ka shun ba tutia phila ban comment hakani ka video bat nansa batai phi kumno ban khle ma lada hari ka bakham suk kalong thiet bi dom new dawai blytox u copper oxychloride pinyo be na yo batsa ai hinu nu jaka ba phi badon bayap stem ai penje be ka bon brok wai kani ga di benta balai jong ka jing sumar daga ba penon kam dawai menta tungin ya pet ya ka benta ga baar kata ka dei ya ka jing yada ba ka jing pikir ha be dei ban yada kani ka jing panging yap sing kabanungkong kadiga to kajinjit sambai ki babha mo kata tengangait barok na kinong rap jungi kile he kata kim jujit he di bupot ki jit be ki babha bat ki bakan sai tam kata ka di menta banungkong kabaar lada yo i bardon ka jinglang ha ka jaka rap ka ba phi rap using lada don ka no jaka balang de ban ailat ko mi kita jaka mo de ban ti bat ban ti bha de kinala doj baka kanom yo lang namara de yo lang kalong sngem bat ka penlong sup bhayo ni u knyang jingpang bo unroi
nang ta ka ni ka jing thiet sambai ka bangi thiet de ki ing sambai bathamai na shabaru ka di ka bangi don kam ban long ti kana ba marting tengim tip yus ing bawan na no ni thiet kulumar la se don ki bla don lupa ki knyang jingpang ka ap jing mai ka jaka ka ba phidon ya ka lom ka jong phi bat e ka jing rap ka jong phi hi borok ka wai ta ka daw ngi don kam ban long ti kana ba bat la da phi wan ra sing na bar bon sien dei ban pedam da wai shwa ma ban penyap la da don kinu kinu knyang jingpang katu benta ban kong na butai phi mane lem kum ta ka ap jing ma ya ka jing thung jong phi kala ban wan ra jing pang ki ban ba ta ka daw don kam man pikir ba bat ka wei ka ba kong san ka ba ap jing ma ba yus ing jungi ban yo ya ka ni ka jing pang ka ba pen suk ba ni knyang ban rung ka di ka tu bang ong ni phi mane ka jing klongs ing temen la ni ka jing klongs ing sambai ka tu ka practice ka bangi le dai ka long ba ngilet ban pli jing khang yo knyang jing pang ba un yo so shakiniki sing gi jongi bat sien mangila dap klong long don jing mong usuk bahai ni kunyang ban rung bat ban bam bat ban pen pot yo sing barok koi te kalong ka ba pen ma bat ap jing ma bahai ka ni ka kom rap sing ni ka ni ka jing klong sing temen te ngalai kren ka tu ka ni bat ki nong rap mo halor jong ka ni ka jing klong sing temen bon na ki ong nga ba kalong ka ba si sai ngi la dangim klong pat yo sing temen nomor ba dei dong ni hius ing sambai sing temen bunyi klong ngila ban penmi bai nong singi ki brio ban ai khando ban ai shoi lane ban ai bai bala kum ta ter ban mi mo ya kata ka bai sambai lem kum ta te ka bhai ngi te don ki nong rep ki ong kum ta mo kalong ka ba ngas tho kata mal mo ka yo ka kot kam de ba he thana do ta ta don hi ka jing la da nginum klong ya u sing sambai kadon ka wei ro ka bangila ban le kalong bang le se la dangim klong yus ing sambai hadian bangiti yus ing te la se tu ing temen mo da bahasyo bande ngila pat ban sna sing powder la ne ban sna kitu gis ing mo bagi sajya di powder kum to kador kalong ka barem te la pila ban le ka ban sna powder gitu gi sing temen ro la piti kham hadian kadoru ka jingyo kawan kum ju hi la dang ya khen bha kan te let's say the don pring ju pi long ka kita ke let's say be phim pat la ban sedang direct e ni ka ru kom mo ban nom klong yo sing sambai persang shwa se shi bun lane arbun lane lai bun lane san bun kat ba phi sola bat sapet khai hi ma phi kalong gum no ka jingyo anong mo la dang klong sing temen bu usaya pus ing lane la dangim klong sing temen using parubha te kajing yo nong hadian kalong kumno let's say kalong ba be pin shubot ba kat ba ong mga nang neru den em te nga ai ka mon ga jong pi dewan persang hero let's say kalong ba ba klong pila ban shu try san bun la ne arbun lai bun persang mo kumta te sapit pi kalong kumno ka ni ka la da pi rap la da klong ni using temen la ne u sing sambai mo ka ik jing mun toy ka ba la ban yo ni ka jing yo nong ka ba pila ban yo la da pi la ka klam da klong namar kum ngala ong ni phi do mane ka daw ka wei na ka daw ba kong san bha ka ni ka jing pang ba yap sing ka long ba ka ni ka jing klong ngiu sing temen ka ai lat yo ni knyang jing pang ban rung shakini ki sing long ba pli jing khang bo pen pot bha yo sing jungi tela da sapet hi ma phi sa persang ba ka ni ka jing ai jing mut jonga ka long nam ta jong phi ba ngai katu kat ni na pring jo phi la se ki bayo i ga ni video pin penon kam bat kan long ka jimun toy ga ba kraw bha na gam ta jong phi kini lightly ki banta ki bangala batai phi ka jinya da ban sumar ga ni ga jing pang yap sing kata da ga ba penon kam kini lightly ki dawai ka ridomil copper oxychloride vitox batka trichoderma kini lightly la da phila ban bot bat penon kam kini lightly ha katu kor kom mangla batai phi kan long ka jinya rap ka ba kraw ban ya dai ga ni ga jing pang let's say don pring jong phi pat kinong rap mo let's say pikhamyo ban penon kam kini borok lai tli ki dawai let's say phiyo tang trichoderma let's say phibo jing klingan le kum no mo ta ka daw ngapen sai kini balada let's say phiyo tang trichoderma om lai penon kam tang trichoderma ha tu kor kom batai phi let's say la phim don sbo masi phin le kum no phin khle anoi ka trichoderma phila ban khle be ha ka yo trichoderma bat pedem yo sing sambai jong phi ha ka tuka ba philak khle yo ni trichoderma bat sa thung mo kaju hiru kam san gram silitar ka te sa pedam ni trichoderma bat king bha ka ni ka sa pedam mi ki sambai sing kumba san harus 10 minit sa weng sa penon kam ban thung haki
bun jong pi mo let's say pi yo tang trichoderma pila ban le kum ta la da phim don sbo te nang ta let's say don apreng ju pi yo tang u ridomil om lei penon kam tang ridomil ro mo la dam yo kiwe henry la da pila ban le ikini lai jat ki ba la batai ga ni ga video ba nak ni rukom mangai thu ipi kamut kala long rukom ka bayada ba pikir bahaken nakanika jingpang yaps ing te sagawi ga bantapan let's say don apreng ju pi hadin bala dap ti sing pi kwa ban bu sambai nam ta ways nem pat uban sawan pila ban penon kam mekanika dawai ridomil namar kanika dawai ridomil kadon ka bor ban penyap unik nyang jingpang pithium nadu bangayo sngowi ka jingkot jong kinong rap halor ka jingyap jong using bakithung kala polong ga dot not jonga bandon ka jing sokhia ban le ai halor ka ni ka jingjenjar bakinong rap jongi ki yakundo bat ka polong nga bangan ngan wat ikilat kelti ngan le kumno ban yarap iki nong rap ki jongi ban ai ka jingtep ka bodon kam halor ka ni ka jingpang yap sing bat kumno ban yada yaka na ai ngo yublay bala play nga kalat bangayo ban pentebit eladi halor jong kalain horticulture ban ngayo e jing nang jing tip halor kani ka jing pang kumno ban sumar kumno ban thung kumno ban yada yaus ing te lengba kani ka video nga kwa ban sna bakan poi shepi ka nong rap bakan long ka jing ku bakan long ka jing yarap let's say ka jing yarap epi ha ka rap karyang kumno ba pinyada let's say pimdon ka jing tip kumno ban ai dawai kumno ban sumar happening kani ka jing e ba pi kando te hakabaya day bat kini ki dawai kum ka ridomil ka blight tox mga ito ipimene kini ki dawai kelong basuk bapinyo na kijaka di dawai mo na yung na hato pilaban yo te kum trichoderma let's say ka bapinyo pilaban let mi siya ki officer lani haki block officer ki bapaya ka rep karyang pan jingmot na ki bat pa ki ban wan ra ro kilaban let ban pensim ng tajong pi na kini ki nampo biological control mo ki bosna na kajela ka jongi te namar kadi kamram jongki ki officer ban le ai nam ta jongki nong rep hakabe dai bat kaniro te uni trichoderma don da ki dawai powder don ro ki ba ai da ka dawai te napdeng kini phila pun kam no ro la da dai da ka san ml ka silit ha ka kilo mo ka sbo la ni sambai te da dai da powder ro kum tahi san gram kumbashi samoy te kidi ki dawai ki bangi thu ipi kini ki dei ki ba ngala jet na pedeng ki dawai ki ba bon ba ki dawai ki bangi la ban pun kam re kini ki dei ki dawai ki wei na ki balong effective bat ki bala ban yarap namta kani ka jingpang yap sing te tangkat ni hi ka banga ai jing tip ipi sa pang kani ka jingpang yap sing kumno sa pang kani ka jingpang bat kumno ban sumar ban yada te kublay shubon ngangit ublayn kurku ipi bat kanlong ka jimuntoy ka ba kraw ba namta jong pi bat sa penon kam meki ngaingo ublay ba play ni kalat ngala ban snal ni video te kublay shubon bye bye ngin say kado pat haki wei ki video ki ba don kam mo